jing U Blei pi baro ki ba pet ya ga program ka jongi ha ka kyrteng ka jong nong pitim jongi U Jisu Khrist ga ben pau ka jing sngu U Blei u bala penyo pat angi ya ga lad ha ka ba sa sien pat hashwa ya ka ba nya ding ba ya ga si ni pusan liat na ga Ka Ktien ka jong Blei bat ngani syam bat pi ding ba jong ga tayo di ba ki devotion ki ba ni jupili bat ki wanlam shapi man na ka step bat ling ba jong ga tayo ga kwa bangin pet halor jong ka phang hope lani ka Jingkyrmen ni im hakisni ka ba bon ki brio ki dona breng jong ka jing snowdu Jingkyrmen ki do Jingkyrmen haba ki pet ya ga rawai ki do Jingkyrmen haba ki yakendo ya ki jing pang ya ki jing shitom ki do Jingkyrmen haba ki yakendo ya ki jing la kalong ka jing im shimet jongki la kalong ki yengisem ki jongki ki brio ki do Jingkyrmen haba ki jing dei ki jongki kita ki relationship ki jongki kimlong kum ki kwa la ne kum ki Hangno la ne ki mi identity ki poi sha ki jing do Jingkyrmen but teng haba ki jing do Jingkyrmen ka wan ha ka jingim ka jongki ki don what ki ba shim no ya la ka jong ka jingim ka jongki namar snow don Jingkyrmen ban im but so mento ya ka ban im but kadai kini ka penlong yang abangan berkhat halor jong kini ka phang ya ka bang kwa bangin grand ling ba jong kini ka tayo ban grand halor ka Jingkyrmen ka bang ngai ling ba kini ki jingpen shai na ka Ka Ktien ka jong Blei ngai ba ka nong ka bor ya pi baro ki ba pet ya ka program ka jong ling ba jong kini ka tayo ba deng jong ka jing snowdu Jingkyrmen ha ka jingim pen band pinyo ya ka Jingkyrmen ling ba kini Ka Ktien ka jong Blei ka bangin pusan ling ba jong kini ka tayo but kum ta halor jong kini ka phang ka Jingkyrmen la ni hope nga don ya ka ban ya pet ha kini ka sngi halor jong kini ka jingkli where is your hope Hangno ka Jingkyrmen Jongphi Hangno ka Jingkyrmen Jongphi where is your hope layatho bahaga basdang jong kasnem arajar kadon ko ka jingruai kabadi ka jingruai jong ka jingmani dani ki ong ka worship song ya kabala thau but ya kabala ruai ru the way ni ki nong thau jingruai uba kyrteng Brian Dorsken but hagani ka jingruai Brian urwai ya kini ki Ktien ki badon hagani ka jingruai sha engangan bu kumakalong Wang Jesus, hope of the nations. Jesus, comfort for all who mourn. You are the source of heaven's hope on earth. Larang super siyang ban kalaga Ktien kasi. U Brian ubathaw yagan ka jingruai. U ong yagan ka Ktien. U Jisu, ka Jingkyrmen ya ka birthday. U Jisu, ka jingtingen na kabenta baro ki basnoksi melong mami utan rai jong ka Jingkyrmen ka kynja beneng hagani ka birthday kung ki banget how Jesus Khrist nitip bangi mani yaw Jisu uwalong ka Jingkyrmen ka bashisha ka jongi hagani ka birthday Henry kalong ka basnoksi banang don shibon wat ki bangai how Jesus Khrist dan yang don shibun wat ki Kristan ki badang bu ya ka Jingkyrmen jongki hagi ki jong bini ka birthday dang don shibun ki babu ya ka Jingkyrmen jongki hagi ki jong bini ka birthday habang ipuli ya ka history jong ka birthday ni syam badan shibun ki brio ki badang bu ya ka Jingkyrmen ka jongki hagi nong yalam kidang bu ya ka Jingkyrmen jongki hagi nong mi khamat lani ki politician kidang bu ya ka Jingkyrmen jongki hagi ki celebrities lani ki actor ki actress ban ya ka baki bu ya ka Jingkyrmen jongki how Blei but kumta ka jingpuson lyngkot hagi ka step kalong ya ka bangila ban syem na ka kitab ki proverb kalenong ga bakhatway bat kalkhot ka binyo bat ngakwa bat puli
Shapi nagani ka common language version. Skap ko ong yagani ki Ktien ka kitab ki proverb ka nong ka khatway ka record ka binyo. Haba ki baman ki yap ka jingkyrmen jong kiru ka yap bat ki. Ka jing snow scam halor ka spa kamyalam shanuru. Unong tho yagani ka kitab ki proverb. U ai ka jing maham. Bangimday banbo yaga jingkyrmen jongi haubrio. Namar kumbau brio uyapno. Kumta ga jingkyrmen ka bangi kyrmen haubrio kataru kan yapno. Bat kini kita ki Ktien ki Solomon wong haga ga kitab ki proverb ka lenong ka khatway ga khot ka binyo. Haga version ka berim ka old version jong kini ga kitab ki proverb khatway nyo skap ko ong kumni. Kong habau brio ubabaman uyap. Ka jingkmi lenti jong u kan du no. Bat ka jingkyrmen ka jingle bamhok ka du no. Dei na ka daw. Bangim dei ban bu ya ka jingkyrmen jongi hau brio. Namar bau brio kumau yap ka jingkyrmen ka bangi bu hau brio rukan yap no. Upol pengen maru yangi. Haka shiti saki nongru. Kalenong ka bakhat lai. Kerkot ka banding kong sa upol wong yagini ki Ktien. Wong namar omdon kanuru kabor lemna na U Blei. Di kita kibor kibadon labu bet yaki da U Blei ken. Lingba kini ki Ktien upol ukwa ban pengen mau. Bahakanu ka jinglong. Uday U Blei ubabat yakabor. Ubriu yo ya ka bor lagalong ko munong yalam ko munong mikbat lani yo ya ka nugo nugo bor kaday na marbo U Blei u ay u ya ka ka bor hakiwei pat ki Ktien ka jingkyrmen jongi kamday banlong hakibriu kibala ban yap no kiba ka bor jong ki kalong tang shipor na marday U Blei wa ay ki ka bor ben ban kaday ya nga bat ya pi bangin kyrmen ha U Blei u balong na bam jukut bat ubay long shadu kibapam jukut. Kum tanga khot yang nga bat yang ngi haga ka step. Kerpang ye pi kibapet yang ka program ka jongi. Balingba jong ka jingpuson ka lyngkot haga ka por. Ay bakini ki jingpirkan mau ki jong Solomon. Kan iarap yang nga bat yang ngi. Banginombu yang ka jingkyrmen ki jongi hapreng jogi jinge, hapreng jogi jingele, hapreng jogi jingno mynsiem, hapreng jogi jingdo jingkyrmen, ginombu yang ka jingkyrmen jongi haubrio namar kumbo brio yap ka jingkyrmen ru ka yap no. Kan ginbu yang ka jingkyrmen ka jongi hau Blei, uba im na bam jukut, bat uban long shudu ki bam jukut. Ay namar kataling bagani ka kubor, ngakwa man pingin mau yang nga bat yang ngi, habangin yait ling ba yang ka sngi. Wan haga jingyo I ka jongi ya ka laway ka batum. Haga jingyo I ka jongi ya ka laway ka bamdan jingkyrmen. Haga jingyo I ka jongi ya ka ka bat ker saudong yangi ka ba idu jingkyrmen bat ka bamdan ka jing shai satya. Perban nginay kyrmen tang U Blei. Namar di tang U Blei ubalong na bam jukut siya bam jukut. Tublin kur ku yangi di magani ka jingpuson na ka Ktien ka Jongphi. Jungin ipendam haga jingduay. Au Blei bok pa jongi bahabneng ka jingo ka buram bat ka jingiro long ya ka kyrteng ka bakut ka badan bore ka jongi melong U Blei jongi ubay don kat bat ni ubam ju ino yang ya ki por baro ho ni tip bangi ima pedeng ju ki por ki ba ki bakat sya bangi pai ni yo I tang ka jing do jingkyrmen ni pai sya ka jing long jingman ki long yeng ki long sem ni pai sya ki imlang ka salang Yipai sa ka sinshar ka kadar, yipai sa ka ri, yipai sa kaleng saudong ko kinrat, niyo itang naga jingdo jingkyrmen suda. But try me penkat mau yang I hagin ka step. Bahap deng jong ki jingdo jingkyrmen kat siya bang yipai. Nginombo ru ya ka jingkyrmen jong I hakibriu ki balapan yap no. Namar ko baki yap ka jingkyrmen ru ka yap no. Iarap yang I bangilapan bo ya ka jingkyrmen ka jong I hami U Blei ubalang na bam jukut siya bam jukut. Tang bangilapan yat lingba ya ka percaya ka badu jingkyrmen. Kum ki brio ki babo ya ka jingkyrmen tang hami.
Ni wan ya kaman bukti ko kan rabi. Lapan don kiba pet ya kan program ke jongi. Kiba snow no mynsiem. Kiba na pleng jong ke jingkyrmen. Lapan don na pleng jong kiba pet ya kan program. Kiba snow kumba kamen toishu ya kiba im na mar ke jingim jong ki kalong ka bamtan jingkyrmen. Ano ya rab ya ki ko kan rabi. Bakin nang ban pai shabe. Bakin wat ya ka kamat ke jongi. Ban bo ya ka jingkyrmen ke jong kita habe. Ban ngit ko kan rabi. Bakin ya rab ban pensyaya ki. Bagi laban yo ya ka laway ka pernay wala pedeng jong ki ba itu jingkyrmen snow ko try ya ka bangu mapro igi pop igi rengkang ke jong paro na ka kyrteng ke jong Jisu ni duai amen Jublei ni rap but un Christian boring ni bangin ya di mai ni si na ka jing don rekat ke jong U Blei na ka ta ka burom jong amen